Yero itrai, kajing kuble ye pi baro haga kateng kajong Jesus Christ. Yagitu ki bajus ngap, bal ki bakrisyan ya kani ke YouTube channel, uble yun kirku ye pi. Kabangan benta siya pi kalong, nang ban siewspah ye kapor, nama kini kisngi, kibasni. Kapor kalong kabakodor, hadu kata bat kam june haju, haba kalalej omla ban yo asyu yaka. Bun siya na si, ngims ngutu ya kata. Asal posh ke Efesas kan nabasan ko kan riu am da siewspah ya kapor naba kini kisngi kilong kibasni. Asal Paul usneng ya ki Kristan ki badan ha Efesas bakinnam pananu ya kapor nrei bakinnang ban siewspah ban kenkor. Yo bagi sngi ki banang wan kin rei bat kin jilai bha ki jisom ha bagi jimaman kum tau hikai ban ompelut por ha ki bakum kita ha kisam ka bakandai phod khot bakhat a ko ong tu hikai yangi ban yo ya ki sngi jongi kum ta bangin pen yo angi ya ka donut ka jing start unong tho ha kisam pan ka jing start na ublei kumnu ba ula ban im ka jing im ban numpen no ya la ka jing im henrei ban yo ka jing start ban kiar na ka basniu kisngi bangi im kilong shisha kiba ka jing sniu kanang jilai kiba bun kilia be shaka ki kloi ban ya ban le halakamon tang ban penhun ya ke ka ba ki kwa ban le usaitan uyele ban syukur ya ki briu ban pengop ban penbun kam tang ki bayalam bakla hagi babun jan ki jing sungha ban shia bam ya di ban yele kamen hagi kam batala kum hake jing dikya di drugs di kanja lambat ki paralok henry ka bakut kay lam sya ka jing jat ki shupel swa yala ka jing ip yo iru haga ktien jublai kumno ba uchi sule thu ya ka pashi ya ukun sarang auria ubala pano ya ka benta jeng una ukpa watla ukpa umpat ngudei ban henry na mar ka jingkwa ya mon bat ukwa ban ya lai lu ban pens ngubhar ka ba ki paralok ula penbor ya ukpa bun baro ki badei ba unyo bat da ka jingkemen ula mi na yeng ba unyo ban pendep ya la ka jong ka jingkwa ha ka gospel Lucas nong bakhat san khot bakhat lai haka lain ka bakhat du ka ong bat hangta ula pensruai ya ka benta jong ba da le sarong auria bat hangni yo ba anda kumta ki baro ki budan ki lalut baro kim ne sa bat ka nem sniu kala lap yo haka jingkerdu uya kendu kat hadu ba omdan shu ban bam lai satang ka jingbam ki sniang ula pen kadang kadadu baula babi ya ka jingle bi baro nama ula penle no om tang ka spa okpa henry ya la ka por ka bakodor ha ka bakhadu ula kut jingmut ban wan pai pat no shauk pa ha ka proverb ka ba arpuwe de khat bakhat nyo ong ta uba ya ka jing subha unlong ubri ubaduk kani kalong ka jikai kumnu banginang ban nam panano ni penswa la ka jong ka jingim ni ka spa ka peu ni ka por henry banang ban ken kodor habangi pej ru khamtam yaki samla ki berang dei ban be shaprang ha ki jingpuli ki badang dei ban trash tam donaki ki bla penleno yala ka jong ka por tang ha ki social media ba per kani ka long ka jingma ka bakrao ka bayale ban ring mrao kat adu kimdan po shu henry kila shulap me ki klet no wat ya ke ka ba ki dei ban le ka ba dei ru na ki bela shulap me tang ha ke jing la kai games ba kim tip ba usaitan upenlong atiar bakin ngam hangni di hangnu ka lawe kimdan po shu ban wat ya ka ba proverb ka arpu prat ka ba khandai ka ong ta ubalur ya ka khando unyo pahu yokpu unong tho upen ba ukdeu ba hikai ban long ki ba trishtam ban pensap ya la ka por namar kanwan ra ka jimen toy ka ba krau kum tangi ha ki por ka ba khem ki ba bun kam tungin nang ban kenkor ban siewspah ka por
ha ka bawat ya utrai ai ka por bat u trang barabor bani selok bat u ha ka jing duai khot kerpat ya ka jing snei jang u badan ka bor ban ri yangi ba bani daingi na ka basniu jong ka ne ka prathai puli bat phusan ya ka ktin ka jong blai ka balong maka ka pukri jong ka jing em sange no ya ka babe tangi kam ki basep e dan na phi ki beshatte ha ki kindri ki jingblin basniu phimbang shu ban tre ban ta ne ban puli ban pen chitom yaldi ha ka jipan man toy u jisu khot ipi phin lai na ka ne ka jing em udon ka bor ban thau thamai ban pen kala ya ka jing em jang phi wat la phila sngo jat la sngo du jing kamen u khot ba phin pha sha u wat pen an e yala ka jong ka jing em ki jing su bha ba ki e ki ba thala jang ni pathai ke nam la ban ai ka jing man toy god jing wat e no ya kita baro wan pha sha utrai blain kir khui phi bleu ku pa ba leng ha ka te u jisu ngaduai ka buram ka jingo ka long ya ka kateng ka bakhoi ka jameng aingu e ka ktien ka jome me ka yengi bangin nang ban Siewspah e ka por doi ka yengi bangin nam ya be tang ha ki jingbun kam ha ka ni ka do par ki jing subha ka ngeduai isne ki to baro ki batrang ki bakwa ban lai na ka ni ka jing sha te marau bar ki jing blin wasniu baro ki kamu setan kin dukut kin do kin damno balai luit yaki try jisu de kabor joman simba khu jme kta pan imap yaki try but thau thamai yaki pandap yaki da ke jing sliang yami kerkhu ya baro ki basnyam but ba priang ki ne ka ktin ka jame ha ka te jisu ngaduai ka borame aishame